Saisian pat ni pedang subhash ya phi ki bajupet ya gani program one ban mane lengba gani ka channel jong ka jinga sang samla ki pisina ka good news tv prabangi ba e hagani ka step ni kwa man pusan khindiat ya ka phang ka kum ka tien ka jong blai bat kata ka de shphang ka jingjit gani ka choice haga jing im jing ki briu kawai na jing ka bangi kendo kadai kani banjir ya ka ai but next kam ki dan kitu ki baju puli ka subject economics ki tip shai bana ai gani ka subject kami gani ka subject economics su kami nomor ba ka don kata ka jing banjir ka bagi ang problem of choice but habang ipuli ka kitin ka jong blay ng siyam ba ublay ulabo ikani ka benta banjir nadu ka baningkong kata nadu kapor ba ublay utaw pelong ikpertay ula taw ubriyo ba ulabo uta ubriyo haka kaper edan ba ladang ipuli ka kitin ka jong blay ng siyam haka kitab Genesis kanang ka baar kada khat riu ong ba but utrai bo blay ula hukum yu tau briu uda ong na uding baro aka kper da ka bam mela ban bam ai hendrai na uding ke jingtip ka babha ka basniu men om yo bam na u na ba ta ka sni ba men bam na u da ka bayap men yap shisha blay u ai ya ka mon balai u yu briu ban bam ne kiding baro ka benan ka kper laj no tang na uni uding ka jingtip ik ba bhav pasniu but hangne ngin yu I baka don kata ka jingjir ka ba ublay u ai like luot ha ubriu nadu ba maningkong but ladang ipuli ha kitin jong blay prabangit ba it ngin siyam ba ki don ru ki jingjir ki ba lada ba kala banjir kala ban lam ka jing ba be habang ipuli ka wai ka jing thu khana ya bla thwa ka tin jong blai ha ka kitab Genesis klanang ka bakhat lai nin syam hang to ya ka jing khat lok apling Abraham ba ulat balarang ipuli ha ka dukhat ka bakhandai jo klanang bakhat lai kitab Genesis u Abraham lo ong ulat lalaman phais ka diang ngati ngan phais ka man ne ladaman phais ka man ngati ngan phais ka diang but kam hapo ngan I ka dukhat ka bakhat wei ka ong ba ti ulat jit ya ladi ya ka ta ka rimadan baro ka Jordan ulat ulalit no syapang ni hani ngan I ba ka jingjit ka jong ulat upet ya ka pentha ka itnat jong ka Jordan but ulat jit ya ka ta but perbangai ngitip syai ka I ka belajar hakari Sodom at Gomora but kanila sing alapan ong ba ulot ula bandon ka jing babi ba ujiet ya kani jaka but amang ipuli ka kitin ka jong blay ngin syam ba kidon ar tali ki benta kiba blay ubu ini banjir hakawai ni ki benta jong itu khana halo rulong la nani puli aba uji sukres ukran haka gospel Matthias kranung ka bahnyo kada khat ka ba khat lai ba khat saw la yathu ingi ba kadon kalanti ka ba khimbat ka ba kaloi ka shom hani banjir adanu kalanti ka bangi kwa banya shushu ni puli ya ko kada khat ka ba baro ngela lendat ka kitab Joshua kranung ka ba arp saw kada khat ba khat san anangi puli ki benta ki ba shakmat jong tu kada khat ngin sham ba Joshua bu ka challenge daga jinkali yaki kon Israel ha to por uong ba tu jiet pi hakani ka sngi yanu pin shakri baru omru manga bat ka ying jonga tingin shakri utrai kata ka diga jingjiet ka jong Joshua prabangit ba it bangi crunch phangan gi jingjiet kadang kamru ingi ban sotho bangim la ban shuyang hapedeng lari mangin long hapedeng
ngidei ban shim ekarai hakanu kalian ngidon nomor ba ladang ngim shim ekarai lesi insadon manu pat uban penshim ekarai nagbenta jongi but abang ipuli kawai gajing itu kana Shapang Ronald Reagan ubalang presiden basau pau jong kari Amerika ubal sensyar kari Amerika ulalong presiden nadu kasnam siajar kena ispa prapuai hadu praphondai lai thu hakapor ba uni Ronald Reagan udang kena lai alam syap u daga mena ka jong u ban chayau ban phaso ig juti but uni unong su juti ula kali yau tau kena Ronald Reagan ta kapor ulam pikwa daga nu ka juti kwa daga balong round nakmut ne kwa daga balong square uni Ronald Reagan shim la jupa be namar ba pat sonang banjin hagoi pat katayo habala poi biang sayo uni unong su juti ula khat biang Ronald Reagan ko Ronald pikhan pat yatho kabakum no ka juti pikwa daga ba round nakmut ne pikwa daga balong square hagata ka sin ka ba aru Ronald ukham jupa be but hakoi pat katayo andala poi sayo uni unong su juti ula khat ko Ronald ka juti jong phing ala dap but Ronald Reagan la kendet ong komno phiso ig juti habang khlam pat ong khlam pat sim karai but haba uta u nong su juti ula ai kata ka juti la yu I ba siliang ka kejat la su daga balong round but siliang ka kejat la su daga balong square but Ronald ong komno kumta ka juti ayu kan phiso inga siliang da kumbai but siliang da kumbai but uni unong su juti ong namar ba phimshim yaganu garai phimshim la ong kumno ngala pankre ikini juti bro artli ka wai daga round but ka wai daga square but ka jingi kai ni kalong ba lada ngimshim garai da ladi an sadan manu ba penshim rai ni but wai ni tha William James ong haktin paren on when you have to make a choice and don't make it then in itself it is a choice ladang idei ka por ban shemi kanu ka rai lani ban jit ya kanu baladang ngimle ekata kataru ka diga jingjit ka jongi parabangi pe nadu ki kanung ki kana hadu ki balasan man laga sngi ngi kando ya kani ka benta ka bangi haban jit ka kala bunong nadu bangi kemen step ngi jit ya ki toothpaste bangin shot banian kala bunong mangi jit ya ka riam ka bet kumnong in riam ngi de ban jit ya kur kom di ngi jit ki sama ni don kam ban jit ki life partner ngi jit ya ki kam ki bangi try habang yo ay kala ban jit bat ki don shibun ki jingjit ki bangi di ban jit ka jingkali kalong hatu ngijit ke badai hakipor ki bamenta barok net scam ngidan na kijong ki mobile phone ala kijong ki kiti ka persai barok ka wai kadan na kilang hak kiti ki smartphone kijongi ka internet kadan na kiti kijongi ka jingjit ka dei hangi ya ka ka bangi pet ya ka ka bangi kmi ka phone kijongi ni panan kam kumno kata ka dei jingjit kijongi but larang ikwa banjit ya kabadai ka ktin jong blai ka penkan mau kumne haga sam ka arpsan ka dukhat bakhan ar ka ong uta ubri uba shakti ngi utrai yauta un hikai ken hakalanti ka ba unjin yauta un hikai ken hakalanti ka ba unjin larang ikwa banjit ya ka kabadai kat kung kamon jong try kabadang kami ni kalong mangin shakti yang you try but day tang na ni shakti ni try na iskemo blame ai ni gijing start mangila banjit kabadai but tu blame kerkhui ni gijing pusan ni ga step
habang ya pusan chipang kani ki jing ji ngin pendam ki jing doai ko kpa jungi ba beneng si sien pa try kani step ngidap de jing sumu ko ba kraw e mi ek ba penyo ek ni ka lat ek ba ngin pusan ni ka tin ki jang ni ba ga nong ru ka jing hikai ngi kin try bungi dan kam ban jit ek ba dai ngin jit ek ba long kat kum kaman ki jang ni penyo angi try ka de jing start kam tam ngi kum ki khon sam la ka try ngi la ban jit ek ba pen sob hai kaman ki jang ni ba yarap ngi ru ka try balang ba kita jing jit kan nong jing ker khu na ta ka jing in jungi hakalawai try mangin namdam kanu no jing ba be shimti a try ni ka por but ker khu ni ka singi bro ko wai to da ma pu kirin kan ka jungi paro ba kini bro ni pan ka kerteng na penim jungi Jesus Christ na du mentas du ki bom juk ko tru amen